Hakni ka por ka ben kren ni we subject ba kata kalong. Lada ki jingeh kim kala maphi. Lada ki jingeh kim kala maphi. Bagane nga kwa ban hikaya kani ka sngi kumno ba fin kala habaki jingeh kim kala. Na kwa na kublai shi fi we pu baro akatenga jong Jesus Christ Nongthymmai ba nganget kani ka Khubor kan long ka jingker khu fi nganget fila subscribe ni ka channel but if he ki bang subscribe no namar ba kanwan ka Khubor man la ka sngi kanwan notification hang to ka phone fi khnang ba fin yo pet na ka sngi mentala jan license mi klam sange shi sngi ro ya ka bangin ai kani ka Khubor step kam de ka jingla ka jungi hinrei ka dei tang ka jing ai ka jong play na ka jing ai ka jong play ba ka buram ka long si ubaro banganget ni ai na ka ktien khnang ba maphi ki pai lang ka jong try pinang yo sngo yi ka ktien pinang klan ka men sim ba dia firu ki bam pat nget ho try ni ai yo jisu ka shong ha phi pat fin jet na finam jet ya kata ngi terwa ka shong ha phi pat fi pdiang fin pdiang tadeng ta ublei la ai ka mon lai lot ba umla ban pen bor yo no ngi ngim la pen bor yo no rei ka long ka jingkwa ka jongi ka long ka jing angnot ka jongi ba ka wei pok wei ka men sim kan yo Jesus Christ na ba klam o ka jing em jong tau breu kan jot tadeng ta na ka sngi apply na ka ktien ngi kren ni ka ktien ka jong blei na ro blei wong kle ka prophet ben ya lap ka gospel ki men reu baro ngi pen ko ngo ya ka ta ka ktien bangi pen sngo ya ta ka ktien shafi ki bam pat nget ba shafiru ki bala nget khnang ba kan ka ktien kan tei kan hikai ya ga hi ka met ka jong try ba ba kan ka met ka jong try kan khia kan klan ba kum taru kan san ha ka buram ka jong blai tadeng tangi kren ka ktien jong blai ngi kai ka ktien ka jong blai ngi mi kai na ka ei ka bangi ngi tip na ka ei ka bangi shunang rei na ka ktien ka jong blai ba ni ka sngi si sang ai kublai fi ki bala jupet ba kita ki belang sedang ben petru nga ai kublai fi nga so e chi sai fi o blai nang kar khu ya fi da ka jing kar khu blai ka jong ba ngai fi snap ktien fi num do jing kar khu ngai bu trai nong pen roi ya kata ka jing kar khu ka jong ka jing em jo fi but kung makalong na do basnang lada ki jing egim kala kada ye pi man kala bon sing yo ek prayer request ba ka prayer request kalong kumta pastor pen duai nam ta ita nam ta ulok jonga nam ta ki khon na duai nam ta ni jing jonga nam ta ki ke ber khoi ka kwa banong fi ha bangi duai am teng ublei ju juba kadon ka jingja Shadrach Meshach Abednego ba kini ki ong ni ka wei bu artli ki option ki ong lada ublei ubangi ngi shakri am ngi shakri un pelat ngi ka ding banginam mani mes em banginam buram hiru ya me henrei lada ublei ki ask option ka ar ki ong lada ublei pelat ngi ka ding wan mut bangingin mani ki ka blei thau ka me kini ki ong bet ublei bangi shakri un pelat ni ka ding henrei lada pelat ro kamut dan early option ka bamut hi lada pelat ro lada ngi duai lada ngi la kerpat lada utrai jubab ro ka bamut bi hi nginom shakri hi me kamut bangin phaidian no anu trai tadeng ta kwa bnong fi lada ublei jubab na ublei umpat jubab ye ki jing duai ki jong fi na kwa bnong fi ka dai fi ban kala ba ka ta ka jing kala ka long ba fin pai yela di shau trai ba fin IT lot yela di shau trai fi kwa bnong ulok un kala ndai fi pat kala ne yela di fi kwa ba ki khon kin kala ndai fi yela di pat kala ne let's say fi ong ni ulok u buat ndai yela di pat fi dang buat te let's say fi dang buat niam let's say fi dang buat kwai fi dang buat duma ha let's say fi dang buat ki jing buat berthai fi buat politics ni fi buat ngam tep fi buat you fi ong ni ulok udang buat ndai la dia pat yo fi dang buat ndai la uni ulok pat kala ma kwa kong men ong fi ni sngi kala shoma pi I shoma pi ta ki ek ber khoi pai shu trai kala shoma pi bala fi la kala am ni ulok fi 100% ga kwa men fi un sa kala upne ka no ro fi ni ibe ka borom ga jong blai bala kala no problem Peter kala bet namar ka destination ga jong fi kam dei bu ni ulok jong fi namar kata ka bom jukut ke jong fi ka dei ba Jesus Christ tani ta wanam ku slai gi jing ke buan gi jing em ge jong fi la ki don kim don la ka hang to rei to ai ba pi pen pen jana hi la de la ka sni ba ngi try ong ni ba blei la khat fi ba vin sha in gi jing jar ki ba khndiet por ong ge tien ge jong blei but ha ka ta ka por u blei am kwa an puli ne ge khat ngas ngas tanat ing ne ge khat na ge sti ge jong Petros ka bening kang la nong ka san ge khat ka ba shi pau ge tien ge jong blei ka ong kum ni ti ublei ke jinga e baro ubala khat fi shakata ka buram bam jukut jong u ha Chris Jisu onda fila sha shitam khndiat por de ublei ubala khat fi ublei ke jinga e baro ubala khat fi shakata ka buram bam jukut jong u ha Chris Jisu kama ublei wala dap khat fi da ke jinga e wala dap khat fi shakata ka buram bam jukut kan ma gane baka bam jukut ke jufi ke de ha ka buram ke jong ublei wanam kuslai ke ga manjaji im jufi no ublei wala dap khat fi maka babal ka ong ni ublei jing e baro ubala khat fi jagata ka buram bam jukut jong Chris Jisu anda fila sha shtam kniat por kamut sha shtam kniat por baka ta ki sha shtam fi kam de bi sha bam jukut sha shtam kniat por bal rakam kala gane ka kwa bnong fi kala ma fi anda fila sha shtam kniat por ma u hi ken una panjana ya fi
una pen scam una pen chat bor ong ke tiang ke jong blai kemudian lada fila sha stom kini por ban duai ban pai su trai ban kala ka bomot sisha utrayam un pen scam ye fi un pen janai un pen chat bor fi mdai ulok mdai ki khon mdai ke yeng ren kong ye pishwa boleh lah jet fi long shabi jong kini ke yeng soitan la khang ni kini ke yeng la khang sbak ring ko abnong fi boleh lo ayu shabi ke kti ke jong fi ya ka ba fi la ban duai ya ka ba fi la ban ya sa ya ka ba fi la ban kala ya ka ba fi la ke met pediang ya ka bor ke jong boleh jing fi la fi la kala am pini ke yeng ke jong fi nu shabi am fi yo no boleh kala ma fi na pin pet na ke yeng kan kala skam no te ke jing khang ke play mam ko am mun ke tien than ke ni ke sngi ke bom na bun fi kwa ba ka ri kan kala shma fi bun sing is krokti ki breu ki politician ni kita i gamba Shillong ni kita ko am fi kala shma fi wala fi kala am ke yeng jong fi kan kala ke Jakarta jong fi kan kala ke Shillong kan kala ke ri kan kala ki barok kin kala tadeng tang ko am fi kala shma fi kala nang ni jing blien basneo kala nang ni jing blien ni mo trai us si kala pai ju blai wanom snot sa ka perthai margani ka perthai em kan sa ing not what's not kata ka ba ing what's not berkata ke ban jot no na fi snot fin ing lang fi snot fin jot lang akran fi de kam sim ke jing so it bang ada kran de kam sim ke jing maham fi kwa ki barokin kala re kala shwa mo pi la de video pa jo ke yin kala shwa mo pi ong balai ke jing trai gam long balai ke jing trai gam biang balai ki khon ki shapang balai ke long tang ko ab no fi kala shwa mo pi bun tang jikli balai shi balai ngam kwa shu ban chikri balai ngam kwa shu balai just kata den tang dau ko ba PPI na mar phim et u trai Pijat tu iski beri boleh bangang sekri umlong takadang ngapai no boleh bangangan ngam mentoy ban sekri no boleh namar hakat bangang mani kat bangang sekri kalau kumjuk ngakwa no fi kala na kata ka jing mut ke jong fi kala na kata ka jing perkhat ke jong fi la fi ba ke jing kawan siwan jing le kala ma fi ba fin ki barokin sekala ke jing kala ka di nang kong na fi ba trai kwa fi ba fin kala pa ju jisu kajing im jofi kan kala kajing im jofi kan long ka badap de kajing command kajing im jofi kan long dap de kajing start kan dap de kajing champang kan dap de kajing tengan kababel ka ong kita ki persubhai bleu ai ki ga kajing start kajing tip bat ia kata kajing command hendra yu baman wai ka kajing jinjar u trai pelang kelum ya kata ki baro andai ka bakhado habandu no pat ia kata kamentoy la simdan u trai kata ka spa fidan kan lut no Wasun sorong haga spa fidan wasun sorong kata jing start ka fidan wanum sorong haga ka bor ka fidan ka kwa ban ong fi dai fi men kala shau trai penrit de khamat jong blai da fi penrit na da fi kala khin je blai ka ong na jacob ni long basau ni khot ban riu ngas ngubang ngas uit ni ka khot ba babel ka ong kum ni hendrei u ai ka jing ba khambon ngas panat ng tien hendrei u ai ka jing ai ka ba khambon ya no naba kum tau ong ublay wile persya ibas ngo krahun rei hagi bas ngoret u ai ka jing ai un ai ka jing ai ka bakambon ya no ya kita ki ba penrit fi kala fi penrit ya di kan ka mi pa ju jisu ka yin ka jing fi ka dan ta ka jing dum sedang i kan ka poram ka yin jing fi ing pa cha pai ndai tang ka ta ka jing dum jo ka yin wa ka jing dum ka jam sim ka ban do kata long dum fi rong ka yin fi su bang fi wan yin fi stonat maka dong ka jing dum ka ta ka yin berbala pen lat ye fina ke jing dom di tang jisu ong along mangau jing sha je perthai la pi invite you ke yeng ke jong fi kan yo ya ke jing penem ke jing sha kan man kelam fi pedang ma fi fini ia kamba ka mentoy ban shu nget ya ke ka bom dan Nongkhryiem ka kwa ong fi nget au jisu mar ni dong dim Nongkhryiem mo siang o long ro ka Nongkhryiem ke jing em ja fi ko am dwai ni ka pon ta hallelujah try ni ka pon ga dwai nam ta ni kon Bagani long ka Khubor ya pia kene kasngi lada ki kim kala ma fi lada ki jing kim pat kala ma fi lada ki jing le kim pat kala ma fi try ai bor ni ki kon kin kala ha me ko try in pai she me kin yo imun simba ko ma duai ngar kar khu i be ka kamba ke jo me ka mele ha ga gm jong ni ki kon mdan ke ki bom la me ha me ki baro ki long ki bala ngadwai ngar khu ba yeng kan kala ki jing fi kala ka yo ka kot fi kala ka ki jing le jing te jing dum baro dan jing fi kan kala lot baro mana kran na do menta ka sngi fi pedang you try ki jing fi fin i ye ka jing kala ki ba bon ki jing fi fin ba bela no la no ro ngadwai ngar khu fi ki baro ki jalong tmai do menta ka sngi jing fi arteng jisu ngadwai amen try ngar khu ya swan skindo ngin sai syam ngin sai kran khampa
ngai utra udan male ye ki butma ki jing jong fi umpunan kami fi wan ru sing baar sa jang gidan hang ne da phone fi phone hi tamba dai kendo personal kham subang tada wan mani kendo nye kran bat fi utra udan male spon ki ke ha ki jing jong fi ba lang ba jong fi nong chigur ko bleng ko fi ngin se champat ko le sibon amen